Nga aingo yo blay uba kraw barbadon bortam. Ubada ka kisangti bakhan bor jong ulayalam bertin lenti ke jing em ke jongi. Hadu kani apor berka khlimat ke bamenta. Nga ai ko blay ru yakinong trey jong ke Good News TV ki perlok baro ki bayapet bat ngap yang ni program hari step. Tu yaine hanga. Kabala pensyong nong rem naga gospel ke jong Yohanes kelanong kabakhatsan bakadkhat kabasaw. Kabaong tu yaine hanga bat manga hapi. Kum bakatanhan kamla ban seiso naladihi. Lemda ka yaine hauding so wain. Kumta maphiru lemda phiyaine hanga. Kani kadai kaphang kabanga kwa bangin ya puson lang hagni step kabamenta. Gospel jong Yohanes kelenong kabakhatsan kadkhat kabasaw. Kadai ka jingkren ka jong try jong yu Jesus Christ ubaong yalaki senran ki jong bakin long kibayaine hau Jesu. Barkata ka jingaine ka jongki. Kadai ban long hadu ka bakut ka jingem. Kenang bakin yo ban long kibaseiso hakmat ka jong blay. Balay Jesu ukren yakini kentin haki senran. Ngini puson haki lightly kimat. Kamaningkong. Yaine nabangi em hagis ngi jong jingten jo kiba bar kiba kraw. Ujisu kentu yala ki senran badya ki banghet hau bakin long kiba yaine hau kadaw kalong bau try jong Jesus Christ ulayo ilupa yaki jing bagi khon Kristan kin say kendo. Kumta kani ka deiru ka jing ay mensim. Ka bau Jesu ula ay haswa. Baon sya yalade ya ka jing yap ka bashar kay halor jong gading na. Ngech kem ya ka bau Jesu uperkhat ya ka jing jenjar ka basong shar kay baki khon Kristan kin say kendo. Bahadin bau Jesu unum don rengkat syuk batki. Ka jingsha bom, ka jingsha tit, ka jingsha syok. Bat ka jingsha thong ya ka jingem ka jongki. Namar ka jinget hau turai jongi u Jesus Christ. Kani ka jingsha thong ya ka jingem jongki banget hau turai jongi u Jesus Christ. Kam nom kta tang ya kejing em ke benjado. Henry kan kta ru ya kejing em ke bagan jaman sim. Dai namar kata kadau u Jesu. Ukan tuwi ki Kristan. Kam tam ki senran ki jong ki ban peteng ya ka kam ke jong hang ni hasla jong ka partai. Namarun yo i ke jing baki Kristan kini kendo hadin ya ba unum don syu hang ni hasla jong partai. Ya bakin don ru ke jing perkhat ban phai din no sya ki kam ki barim ki bat ki trei hakapor bakim pat syami kendo yo trai jongi u Jesus Christ. Kani ke jing kren bar ke jing kentu jong trai jongi u Jesus Christ ya laki senran bakin long ki bayaine hau wat hakanu ke jinglong ke baki kidai bani kendo. Kam syam kut no tang haki senran ki jong kadai ke jingkhat pat ke jingken tu ya ke jing em ke jongi ki Kristan hakini kisngi pat ki por ki pamenta. Namar kita ki jing baki senran jong Jesus Christ ki mat kim syam lakut no tang hak jing em ke jongki
kim shem la kut no tang hakapor ka jong ki Henry kumbang yo i kini kijing kinang san kinang roy bat kinang kraw nakaway kapor siya kaway pa ni don kam na markata hawa kijing kinang san haga jing jong i kum ki khon Kristan ngin long kibayay ne haw Jesu kabaar yay ne haw Jesu bangin long kilok ki jong o hakad khat kabakhat sa wat kabakhat san ka kren shaphang ka jing pher ka jong ulok lani uprolok bad ushakri bad hakita kibayay ne how try jong i Jesus Christ ya kita ujisu ong mapi pilong kilok jonga ngisong to syai nomor kata hapdeng jong jing pher kaba jingai bha hapdeng ulok bad ushakri namar ushakri katkom nakani ka benta ka bu Jesus Christ ukren kalong ba omla ban tip ai yaki kam ban kijing thmu kijong konra Henry daitang ulok ula ban bala ban tiplut nadong shadong yaki kam bar kijing thmu jong kilok kiba ije namar kata la dangi kwa kung ki khon Kristan banlong kilok jong Jesus Christ ngin hablong kita ki bayay ne barabangi ay ne how Jesus Christ ngin hablong kita ki bayay ko ngo batle ya ka hukum ga jong u kaba u la hukum yangi bangi day banle nang ta kabalay berkaba khaddo yay ne how Jesus bansay ki so ki babha bat banyo lajem ngiem haga perthei jong gijing mare thong laki shen rang ni ke kenthei ngidon laga jong ka thong bangi dei ban pandep haga jing ka jongi kum taru ka jing Kristan kadon laga jong ka thong ka bangi ngi dei ya ban pandep bat ka thong ka jong Kristan kalong bangin sei ki so ki ba i bat ki ba thiang hakmat ka jong blai badru bangin yo ban laj hagasngi ka ba khaddo namar kata bangin kot syakata ka thong ka jong ikum ki khon Kristan iron kam ban long ki bayay ne how Jesus Christ kum bakaktien ka jong blai hi ka ong lada phen yay ne hanga bat manga hapi phen say so shibon Yohanes khatsan kad khat kawanyo berkapra berhaga gospel ke jong Matius ka ong Henry jar ubayay ne hadu kabakot utakeng unyo lajem tung ini ay ne namar kata how Jesus Christ kenang bangin yo ya kabor jong jing job kenang bangin long kita ki basay ya ki so ki babha hakmat ka jong blay barhaba kot jong jing ka jongi ngin long kita ki bayo laj how try bajo ngin long ki bayo laj how try wa blay jongi Jesus Christ blay un kerku borni arab yangi bangin long ki bayay ne how try jongi Jesus Christ hadu ka bakot ka jing ka jongi ublay na bunta ka buram ka jongo amen ngin lay choblay hagi jing duay try boblay barukpa jongi babneng iwan nakmat ka jongme habukum kani kapor berka klemat ka manta habukum ki khon ki jongme ngidon shisha hapdeng jong ki jing bat ki jengele ha ki jing ka jongi
Gidon sisya kita kapur. Ya waga thong ga jongi kalong. Bangin long kibayay ne. Ringkat bat me ku Jesu. Bangin la. Ya ban sya bandele pur sya yikitan jingtan jo. Kiba krau hang ne sala jong perthai. Bangin long kita kilok ki jong me ken ku Jesu. Bangin long kita kiba seiso. Bat kiba niok laj em hakisngi kiba khado. Namar kata ko konran. Hapadeng jong kini ki jing kiba ngie kendo hang ne sala jong perthai. Ya rap yang bangin long kiba yai ne. Bangin la sisya ko konran. Yawan yaj syaprang. Yawan syakru yame. Da bangin la ban bat skem yame. Haga jing em ga jongi kumal kasngi. Bakita kiba me melakular haga jing em ga jongi kum kikun Kristan. Ngini ban mat haga jing em ga jongi. Haga ni apor kum joru hakalawai kebersawan. Shem ko konran yang jing khat karpat syakru jong me. Haga kerteng bat yang tam ga jama turai ban panim jong Yesus Kristus ngi doai. Menta bersedik bom-bom syukur. Amen.